dan ru ka jing yakren baru la shim ru yakarai bahkan ni ka isi hakani ka budget pemerintah ngin pan ya ka jaka naka sorkar jerla haniu shillong ban penken ria no ya ka office trekam jong ka KHDC shaniu shillong ka jing thmu ban penken ria kalong namar kani ka office ka ba nidon menta kala khamnya bha bat kala penwit bha ka jing trekam jong ki babun bat kumju ru wat ikipai ba badan kam hang ni ru plastom namar ba kum pitip ka KHDC ka dan lai tendi ki tanat trekam ki ba client board kata de ka executive committee ka ba de ka legislative bat ka ba lai de ka judiciary te hang ni baro ni la thnyan lut hang ni ini jakai berit se kla thut ba ka jing trekam ka ba ar pat ni shim ni ka ni ka rai ban pan jaka na ka sarkar jela ban yo ban penken ria ini ka office trekam jong KHDC ka dawi ka long ba naka sarkar jela ki ba pun ba ki departments ki tanat trekam ki ba pher ba sarkar ki lara station new shillong te ban kampen sup ia ka lek kawan jong ki pai ba shai hadian habut ngiru insung dei ba ngin yo ialah ka jong ka office new shillong da ka jing kershan ba da ka jing rap lang ka sarkar jela ku mangilai keren te ini ru di wei i bentai bangi keren hang ni poka isi ke pemerintah.